Ka seng Hynñiewtrep Youth Council, Nongklung Unit, ha ka janmiet jong ka sngi nyngkong jong ka taïew ka 9 tarik u Jymmang, ka la ïoh ban sam da ki knup kup slap sha ki 30 tylli ki longïing nongrep ha ka thaiñ Nongklung. U Bah M Lyngkhoi, Sordar ka shnong Nongklung, haba ai jingkren ha katei ka jingïalang sam knup, u la pynpaw ka jingkmen ïa katei ka sienjam ba la shim da ka seng HYC, kaba la phai khmat sha ki nongrep hashwa ba kin sdang noh ban puh ïa ki pynthor kba ki jong ki. Katba na ka liang jong u samla Lumlang Kharsimlieh, President ka HYC West Khasi Hills District, haba ai jingkren kum u kongsan, u la ong ba kane ka jingsam knup sha ki nongrep ka dei kum shi bynta ban kyrshan ïa ki nongrep bad ban ai mynsiem ïa ki. Kane ka jingai knup ym tang ba kan ïarap ban ïada na u slap bad ka lyer, hynrei kan pynskhem ïa ka riti dustur ba ki mynbarim ki la lam lynti, ong u samla Lumlang Kharsimlieh. Ha katei ka sngi la ïadon lang ruh u samla Welbestar Mawlieh, General Secretary ka seng, u samla Olwolmos Wanniang, President ka HYC Nongklung Rim Unit, ki dkhot ka HYC, ki nongrep bad kiwei kiwei. Long ki dkhot jong ka seng HYC. Nga ngeit skhem ba ki khun samla, ki khun jong nga lashai lashisngi, ba ki khun ki kti jong ki lashai lashisngi, ynda ki la heh, kin sa long ki dkhot jong kane ka seng. Bad pyni ïa ka rukom treikam ha ka lynti kaba beit bad ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Nga ngeit skhem ba tang kine ki kyntien, ngeit skhem ba kane ka seng kan nang im slem, kan nang roi, kan nang man, kan nang ïaid shaphrang, lyngba da ka jingïalam kaba stad tam ka jong U Blei bad lyngba da ka jingïalam jong kine ki sipai rangbah jong ka seng. Nga ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat bad kane ka seng bad ba phin nang lah ban pyni shuh shuh ïa ki kam kiba phin leh nangne shakhmat. Nongrep hangne ar tylli ki shnong ha Nongklung bad Nongklung Rim. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngi ju pyrkhat na bynta ki jingeh ki jong nongrep. Khamtam ngi sngewtynnat shibun hangne i don i Sordar Shnong iba ju kloi bha ban ïarap na bynta ki kam rep. Na ka liang jong ngi ngim pat ong ei ei, hynrei na ka liang jong i pat i lah ban ïarap shibun eh ki kam na bynta ka kam ka rep ka riang. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu na bynta jong phi ki para sipai jong ka unit hangne bad kumjuh ruh na bynta jong ngi ki nongrep baroh kawei. Te kane ka jingai ïa kane ka dei kam da dei eh tang ka jingai sngewbha ban pynim ïa ka riti dustur kaba u Khasi mynhyndai u la ai. Lehse lada na ka liang jong phi phim ai kine ki 30 tylli ki knup sha ki 30 tylli ki longïing. Lehse na ka liang ki longïing ki jong ngi ki lah ban thied da ka jri lane kano kano bynta. Hynrei kane pat ka dei kawei, ym tang ba kan ai ban ïada ïa u slap ka lyer, hynrei kane ka jingai jong phi ka knup sha kine ki para nongrep ki jong ngi hapoh ka shnong ka long kum kawei ka dak ban pynim ïa ka riti dustur kaba u mynbarim u la buh ha khmat jong ngi kum ka jaitbynriew. Khublei shibun, nang tur shaphrang sipai ka ri. U Blei un nang kyrkhu na bynta jong phi bad kumjuh ruh na bynta jong ngi kum ki nongrep. Nga kitbok ba ki kam rep jong ngi ïa kane ka snem kin long kiba seisoh da jingisynei jong U Blei. Khublei shibun.